Tenak terbala, hak jing long nong jing sini. Teka jing kublai gabak crowd ya ki sister, ya ki Jngohkai, Babu Darius, ki SMC, iba Sherman Ngam bala penteri kami ai ki kublai ya ki nukum jo. Ya pegi kemik pada mendam fi sini. Kucing wan jogi sini kam najib lagi South Africa, nama mden brio. Pilap jiet, nak babon ki school, pilap jiet ya kan ni school, ban paskul ikol sini. Tingis ngo ya pia do kata-kata but na pedeng ki parents de bangale ngam parcu lap kawei ka jingpule address ka pas ngomelung ngo bang so tiang ye kebik pa kombalong ki khynnah kada SHNONG kutuk jinwai katuk ji prejoki ngatharai iba tiru insa sakhi ye kane kirik kentien ka skol nang kersoy secondary school krang kabadan hakar SHNONG haka jingle buram sni kraw ya ki kmie ki kepa ki khynnah skol lani ka parents de kabala long man haka shitarik unai wing arhajar alfulai haka ba haka tai ka sni ki kmie ki pa jong ki khynnah skol kilami na le yeng lasem nala ijong SHNONG ban i teng no shwa ya laki kamrap kamriang bat naki kambela beli daga jing sneu phomot phomat ban yo lek mi khmat chisen haka chisnem shaka tai ka sni kraw haka baki khun jongki kin sarakhe pendan borom yaki ki balong kum urijet ubut lom ya ka jing im bat kawei ka jongki I fada rang ba kalaj kro farish Fr.G.K.Warbah ibadai kmie ya ka tai ka skol habai lawan man sakhi hi ya ka tai ka sni kraw ki kmie ki pa jong ki khynnah skol ila ong na pedang ki parents de ba ilaleng impat julap kawai ka jingpule address ya ki kmie ki pa ka bas ngau melung ngau bang ngau thiang hadu kata-kata kumbalong ki khynnah khat SHNONG to mentagin ya kmi ban ngin ya snap lang ya kanai ka video Ngam la ban yo jing tresh dam dam hi ba Lynnong jing kal khuna ban ta chami sni buram basuk bat bakmen ya phi mei pa ye e chami kublai shibun ya phi bala punla kha yang ni shakani ka prathai pila thum yang ni hapne pila ai pun ai kan pila ai bam ai thi yang ni pila pensum pensai yang ni pila ai dawai dashin abangi pang pila yo panglang ban ni pila yam lang ban ni pila penhe pensan yang ni hakarukom bakal pang pila tresh damit dapat sni pila pangmet pangphan pila ikai yang ni kumno ban khot papa bat itu ya ki bahiye ngasem pila ikai yang ni ban kren ban yan ban yang kumno ban burom ya baro me papa ye endalak dei karta ban lit school pipa yang ni school mangin nang ban pule yaw a ubi bat pikwa yang ni ban nang ban start yala di pim nang pitkot pitsla pim nang ban tho ban pule henry pisok thu ya kichin koldol to kichin nang jasta ipin biang ya ki kot isla ka uniform bat ki weidi kichin ban kam changi wat la hapideng ka chingdu jingkal du pikloi ban yalle na ka ban ta changi pitru de umau pating pithom ya karai e raidam
long